Sa shisien pat nga ai khublei ki paralok kiba ju peit ïa ki video jong nga. Kane ka video kaba mynta nga mut ban leit solo ride shatei sha thaiñ Jaintia bad mynta nga dang poi hangne ha Ladsmit. All this time, I've been holding on so tight. Guess all that I do. Mynta nga la poi ha ka shnong Sohryngkham. Ka shnong Sohryngkham ka dei kawei na ki shnong kiba heh hapoh East Khasi Hills, Meghalaya. Bad la ju tip ruh ïa ka shnong Sohryngkham kum ka shnong kaba heh tam hapoh dewbah Asia. La ai kyrteng ïa ka shnong Sohryngkham na uwei u jait sohkhlaw uba ngi Khasi ngi khot Sohryngkham. Ka la ïoh ruh shisien ïa ka kyrteng Sohryngkham Assembly Constituency hapoh ka Meghalaya Legislative Assembly naduh u snem 972 haduh u snem 2013 ba la weng noh ïa ka. Ka shnong ka dei kaba la rim bha, hynrei ym don kano kano ka jingthoh jingbuh jingsat ban pyntip naduh mynno ba la seng ïa ka. Hangne ha Sohryngkham ka don ruh kawei ka kper slasha jong u Bah John Marbaniang, kaba u la sdang ïa ka naduh u snem 1991, kaba u la ai kyrteng ka Sharon Tea Estate. Hangne ki la buh ruh ïa ka homestay na ka bynta kiba wan peit kai, kiba ki la ai kyrteng ka Camellia Homestay. Ka Camellia Homestay ka don hi hajan jong kane ka surok bah, shaphang kadiang jong nga nangne. Ïohi ka ïing kaba don, ka ïing ba blue, kane ka ïing ba blue. Nangne ka gate rung shatai, dei ka gate jong ka Camellia Homestay. Kane pat nga la poi mynta hangne ha center hapdeng, kaba kham long ïew khyndiat, kaba kham bun ki dukan hangne ha Sohryngkham. Shuwa ban kut ïa ka shnong Sohryngkham, ka don sa kawei ka homestay hangne kaba kyrteng ka Saw Aïom Homestay. Kane ba don shaphang kamon jong nga hangne. I get lost when I look in your eyes. I just want to be next to you. I get lost when I look in your eyes, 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 eyes. We were sparks on quiet streets, two hearts finding where to meet. But life pulled us apart, left me talking to the dark. If I called you tonight, would it feel the same? Or have we both moved on to different names? Take me back to the start. Ka shnong Mukhla. Ka shnong Mukhla ka jngai tang kumba 4 kilometer na Jowai. Hangne ha shnong Mukhla ka don kawei ka pung kaba heh bha ba la shu tih da ki briew. La ong ba ïa kane ka pung la tih da ki briew jong u Sajar Nangli, uwei na ki sipai rangbah jong u Syiem Jaintia ha ka por ba ki phet rieh na ki bor synshar jong u Syiem Jaintia na ka daw ba ki ïaleh pyrshah ïa u. Kumta kum ka jingpyni bor ïa u Syiem ïa ka jingïatylli jong ki, ki la tih ïa kane ka pung tang da ki tdong ryntih jong ki. Bad ka la long ka pung kaba heh. Bad ki la ai kyrteng ïa kane ka pung ka pung Thadlaskein, kane kaba don sha kadiang jong nga hangne. Nangne na jan jong kane ka pung Thadlaskein ka don ka lad sha kamon, ngan ïaid nangne ka lynti ban poi sha Jowai. And your hands felt warm. Take me back to the start. Mynta nga la poi ha ka shnong Jowai. Ka Jowai ka dei ka shnong kaba la heh duh hapoh ki hima Jaintia baroh. Naduh hyndai ka Jowai ka hap hapoh ka jingsynshar jong ki syiem Sutnga. Bad ynda haba ki phareng ki la jop thma pyrshah ïa ki syiem Jaiñtia, ki la pynlong ïa ka Jowai kum ka District Administrative Headquarter jong ki naduh u snem 1835. Ba la ong ba ïa u Kiang Nangbah ruh la pynïap da kaba sdien phasi da ki phareng hangne ha Ïewmusiang, Jowai, ha ka 30 tarik December 1862. Bad mynta ka la long ka District Headquarter jong ka West Jaiñtia Hills District naduh u snem 2012. We were sparks on quiet streets, two hearts finding where to meet. But life pulled us apart, left me talking to the dark. If I called you tonight, would it feel the same? Or have we both moved on to different Mynta nga la poi hangne ha Lad Rymbai, ka heh ïew bha hangne ta ka daw. Peit ki trok ki block bha. Kane ka surok hangne bun bha ki trok. Ta ka daw ban ïaid hapdeng ruh ngam nud, nga ïaid nangne na kyndong. Nangne na Lad kan leit sha Rymbai, te ngan rung na kane ka Lad ban rung sha Rymbai. La jan poi artat ka jaka ba nga sah. Nangne kane ka surok kan poi sha Rymbai bad ter ter kiwei kiwei ki shnong shane shakhmat. Nangne phi lah ruh ban poi shaduh sha Leshka Dam. Kumba 27 kilometer ei ei nangne na Lad Rymbai phin poi sha Leshka Dam. Te nga la poi hangne. Kane ka sah jong nga. Te paralok, kane ka video kaba mynta ngan pynkut noh tang hangne. Ngin sa ïashem pat ha kiwei pat ki video. Khublei shibun.